Ka Meghalaya di kalong kerpang bahaya nga namar ba deha tu kesngihi haka arpue tadi ke Januari cejar nespa khandai pheu ba kentang leng doi nga ti nomdon bakal amat klet ya kejing kentang doi junga berarti haka Meghalaya di sisya kat tu masukmen menta hawni usnem baka Meghalaya ka rakhi kejing dap santu usnem bangaru ngadap life or snem kumuleng do ti laban ong ba kata liberation mo balang nila long light duit mo bangin yo ala ka jong ka state baki briu la jong ki tip ya ka khia ka shon jong ka ni ka jaka matrai ka dei bandon ka tai ki sngow na ka banta ka jing sngow shay la ka jong para man para ki ya ka ba kiwi na siwi ki state ki nang patkat ki mangkata ki ti ngila yo ikinang mikmat ujungir ki badai naka muluk ke jaka kumang iyo ro haka jing long jong ka balang jungi ya kinong tray ki ban naka muluk ke jaka kaya persibon ida kinong tray office ni kinong tray kinong department ba tray office ba tray kinong department haba ki day naka ju ke jaka kasuk bah ka ban ya kren ban ya kana ti kata ka de ban long ban highlight bang ni ya kan ke jing ndai bangi exclude ya no la ni ang ndai ki kam ki jam ki bangi de ban le hi ba la la ban le hi da ki khun jo ka muluk ka jaka matrai kata ka de ban long hakmat chwa ban ai ke importance ki bule jong but la da ka de ha ki office departments la ki de ha ka khai pateng la ka de ha ki school la ki bade ki namar ke ba angut palat hi menta ka de ka unemployment hi ka jing bombiang ka kam ka jam te bon ki on social ki on social element mo kiba dei kejing glomar juk ku samla bat ku dei kejing bom dap jong biang tu ngas no bat ong ba ka we ka bang akwa ikri kata ya per bha haka niam jungi jisu ong kalekha ka bayar nung tre grida kat ba haka imlang salang pat yong umdon lang khasyu dekat tray la bun palat hang nupak tray tin tray kalau matrai kane kaya tu ingi ba ngi hap kejing tray gede bandong ngi hina kajing start kejing ka sap hi paringi upper board kin gue kin aikam tu natrai kata kakam ka kamlong creative tu kan nasiam badon bun ki brio ki balong innovative mo ki balong ki siam ki boy mai krom lek mai ke bede bat ki kam ki jam khai pateng bat kilong maki kilong ki dan sab hagi kasih jungi ha bot khoi kilang ti hang atrai ha bai dei bat ka kanika jerakhe ya kejing dap sampus nem atrai ka de katai bangine pat kiu shu ki bru jungi ki badon sab haki phang per la ka dei ha ka development hak wi dei bat ki la ka dei ha ka kono ka area joka imlang ka salang dan ya ka jing hakan ke area joka jing tray dan ya ke office dan ki private sectors dan ya ki industries ki part ni sai don kam ni